Kakunhun jong ka search and rescue jong ka tanat fire and emergency service ha ka khatlai tarik no pra ringkat ki bor pulit ka maulai police station kilalit ban shimti no ya ka metiap jong iwei khunlung ka baper ha po Wah Umkhrah Shillong. Ka video ka baya day ka ne ka jingja kala sa phreng ru ling bag social media ha ka ba kilami ki jingin tho ki bajur persha ya ki kmi ki pa jong ini khunlung ya iba 4 la bantip la ide ikan thai nation rang. Na kaliang ki pulit kilas dang ban penlong ya ka jing to okit halor ka ni. Kaladan ru ka jing subajur ba ini ikhunlung ide ibadang syukha bat ibala syak berat dusman halaki jong ki kmi ki pa ki bamla bantip ki dei ki e. Ya kani kamet yap jong ini khunlung lapin kit no syapo civil hospital Shillong ban le ya ka postmortem.